Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Wat pentian jubor ya ka UCC, ong uhe barim ka India. Unong mikmat barim ka India, uba Rudi Warjri, ulaong, bakano-kano ka an ka balasna, kadayban long nakabenta ka takamat, omban supin madan lut ya baro, namarkan wanra ya ka jingma. Uba Rudi ula keren ya kane, halor ka jingtumu ka sorkar India, ban penrekam ya ka uniform civil code, lane ka UCC, ya baro hakari, kabalawan rak penban ya ka jing tedrum kendram, hakari. Haba keren haka jing yalang jong ka UDP hasilong, haka kat artarik mentau benai, uba Rudi ulaong, bakat kum ka artikel saw-saw, lah kedeu ya ka UCC, hendrei ka day tang ka jing persang, ka artikel saw-saw, ka keren ya ka UCC, bakat day ka jing persang jong ka sorkar, hendrei wat kelet baki don ki weipat ki artikel, ki bakham kongsan, kum ka artikel ka bakren ya ka hokban im, laong uba Rudi. Ulaong, bahakari indi, kumba pramilian ki nongsong snong, ki im hakis kim im lang salang, kum ki marbam ki mardi, ki bayarap ka sorkar, bat kine kimat, ki bakta ya ka jing im jong ubreu, ki long ki bakham don kam ban ya ka UCC, bat kane ka de ka bat don kam, ban yapen ini. Haka jing sngo jong ulaong, bakam long ka babha ban supentian jubor, ya ka UCC, nakam ta ka noga jing tmu, namar ka India, ka de ka ri ka babuntam, ki jaj benriu ki basyong haka, banyak ki weipat kiri haka pertei. Ulaong, babalai kane ka jinglong jingman kalong ka bajungut, kadai namar, bakadon ka jinglong jingman haka saudong saukun, ka bajungut. Lada pendon kam ya ka ketien uniform, ka bamut, ka ka balong kaju ya baro. Wat pentien jubor ya ka UCC, nakam ta ka noga jingtmu kerpang, namarkan omla ban trekam, ka India ka de ka ri ka bayar bha, haka baki don bun baki nongsong snong, nak jaj benriu ba per, laong uba Rudi.